The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Ka dawlunong ba anong krum kabla tipaj ba akum ka dawlunong ka baar ka jinghe Asia mentag lanang du no ek jing internet chungka no ka jingchar rothai ka surak ba ka jingsha panjabo ek mariang kumju ka jingsha persneudor ya ki jingdon jing em la sakhi ban lor ka surak ban lech ka te ka dawlunong ka la jot ba menta sak saudong saukun ha ka te ka chaka la sha panjabo ho ban riu nomor kam shim ladan kur kom trekam ka bapaka ban lombat mkhu ji jabo chaklia ka bla panlangi plastik ki bilor ki kot song jingba mut ki weper ki nyut bakin syabrat pathar hak saudong saukun ka dawlunong ka bachu paunam da kamaran siap ka bahe ka ka bakhu ba chi internet ka mariang lum bagi shai bano rumpum menta kelas dang keladur bat sakhiru ya ki jingduna chu ki nongan chu kai ka jingyar chu ki nong chu kai ka lakta e ki jingyo kam jingyo cham chu ki babon ki bisania ka kam chu kai ban kamai chu kapo ki nong sung sunang gila penpau jingso khia ka bajur halo ka jingbom shim khia chu ki bor bdai pej wala ka nong khunum ka dei ka wei ni ka chu kai bu kongsan e ha West Coast Hills District ka kong Emilia Khongwar ba ki nong sung sunang gila penpau jingso khia ka bajur halo ka jingbom i ka nu sen jam ka basai na ki bor bdai pej la kan turu gi nongan chu kai bakin kiar na jingberat pathar ki nyut ki nyer saudong ka dol nong hendrai di ban song bhai jabo bat bu hidosben ne ban rano habak kilit phai mawan kai hangni namar ba ngapana ba kadika dawlan nong ka ba ikunat ha hoat ka ikunat sya pang batang ka we ka ba susi ka long ba kibre ki bon hangni ki wan bam khana ki wan kai ki la shubret pathar ki plastik ki bilor tang kata ka we ka ba susi inre ka jakka ka long ka ba ikunat ba hamde tang ni hapo me khalaya inre ka la pauru baro ka we ka Asia ti terpat iki bawan kai mau bagi memberet nyut pathar ki bawan bam khamaru ki memberet pathar kini namar kapen i apa kapen i namar kapen i jabok no ya kamariang ya kan nika jakka pet ki asyat ya tiuru ki sia berat be yang ni ka jakka adalah adat bikin nyatang ki bilor ki ngalum jakka andre ki sia berat pathar kini apa Muskerpat mo ya ki bawan kai bakin nung ya berpathar kumne bakin ya lum ya lang kinyut kinya thang ki bilor kinya bu sejaka Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya